Ïa ba me A Trai ban kren bad ban ïaid ha kane ka por. Ka donkam Trai ïa u ban shakri jong me ruh. Ka donkam Trai ïa u ban lah jong me na ka burom jong me Trai. Ha ka kyrteng Jisu Trai. Amen. Ai khublei kyrpang ïa phi Pastor Sherman, ïa ki tymmen basan Jaiñtia, ki pastor, ki tymmen basan bad kiwei kiwei ki rangbah kiba don shane shiliang ka diang ka mon bad shadien jong nga ruh kumjuh. Bad kumjuh ki para bangeit kiba shong shakhmat jong nga, kiba nga lah ban ïohi, bad kumjuh ruh kiba ngim lah ban ïohi. Bad ka jingkhublei kyrpang ruh ïa i Pastor Samuel Surong, ryngkat bad i kurim i jong ngi, iba don ha sla jong ngi ban support na ka bynta ka kam ka jong U Blei. Te ha kane ka por nga la pyrkhat ba kaei kaba ngan kren na ka ktien ka jong U Blei ha kaba kum kane ka sngi. Te katba nga dang pynkhreh, katba nga dang buh ha ki jingduwai, nga ïoh ïa kawei ka jingmut ba la mih skhem ba ka dei ka jingai ka jong U Trai ba ngan ïasyllok katto katne ha kane ka sngi kaba mynta, kata ka dei shaphang ka jingpyntylun lang ïa ka kam jong ka balang hapdeng jong u pastor bad ka balang hi baroh kawei. Balei ka la wanrah ïa kane ka bynta ban pyrkhat ban pyntylun lang ïa ka kam jong ka balang hapdeng jong u pastor bad ka balang baroh kawei? Namar ba ki don ki khep ha ki jingïaid lynti ha ka ministry. Kaei kaba nga shem ka long, ki don ki balang kiba u pastor u dei u boss jong ka balang. Bad ki don ki balang kiba ka balang ka dei u boss, bad u pastor jong ki u dei uba shu shah khñiot lynter. Bad baroh artylli kita ki bynta nga ong ïa phi ba ki dei ki lynti kiba bakla suda. Ka Baibl kam shym la hikai ïa ngi ba u pastor um lah ban long u boss jong ka balang. Bad ka balang hi ruh, mo, lada kum ki para bangeit baroh, kim lah ban pynlong remote control ïa u pastor uba phi la jied bad uba phi la buh kti. Kata ka dei ka jingmut kaba nga kwah ban wanrah ha kane ka sngi kaba mynta. Ha ka jingpyntylun lang ïa ka kam ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi na ka shithi ba nyngkong Petros, ka lynnong kaba 2 bad ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ha uba, haba phi ïa wan kum ha u maw ba im, ïa uba la kyntait noh shisha da ki briew, hynrei ïa uba la jied da U Blei bad uba kordor. Ïa phi ruh kum ki maw ba im la tei ban long ka ïing ba kynja mynsiem, ka jinglong lyngdoh bakhuid, ban kñia ïa ki jingkñia ba kynja mynsiem ïa kiba pdiang hun ha U Blei da U Jisu Khrist. Hangne ka pyni ïa kawei ka jingïatreilang, ka jingpyntylun lang ïa ka kam. Kata ka long kum kita ki maw kiba im, kiba join uwei halor jong uwei pat. Ki nongshna ïing bad ki nongtei ïa ka ïing, ngi ju pyndonkam da ki maw it, ngi ju pyndonkam da ki maw blok. Lada nga wanrah ïa phi da kata ka nuksa, lehse phi lah ban sngewthuh kham bha ba ka tnum kan ym lah ban don lada kam don ka jingïajoin lang naduh na tynrai. Bad hangno phin shna ïa ki jingkhang ïit? Hangno phin shna ïa ki jingkhang bah? Hangno phin pyndait ïa ki shongkat? Lada khlem ka jingïajoin lang ka jong kine ki maw blok. Kaba mut haba ngan ai ïa ka nuksa kaba shai ka long, haba ngi shna ïa ki ïing kaba ngi shna da ki maw it, da ki maw blok, ngi donkam ban join uwei halor jong uwei pat. Ktien ka jong U Blei u ong kum kata ka jingtei kaba im, kumta la pynlong ïa nga bad phi ba ngin long kita kiba khuid, ngin long kita ki lyngdoh, ngin long kita kiba kynja mynsiem, da kaba ngi ïatreilang, da kaba ngi ïapyntylun lang, da kaba ngi shaniah lang iwei halor jong iwei pat. Kaba nyngkong Korinth, ngan ïaid shait shait bad ngan ym shim hi ruh ïa ka por shibun. Ba nyngkong Korinth ka lynnong kaba 12 bad ka dkhot kaba 12. Kane kawei ka bynta kaba u Apostol Paul u ïathuh ïa ngi kaba shai bha. Ngan wanrah ïa phi ïa ka nuksa kaba la kham shai shuh shuh ban ïa kata ka ïing kaba tei. Lehse don na pdeng jong phi, phi la tang ba, oh, ka ki mistri ki tip ïa kata. Ngi ki kynthei, ngi ki khun samla te ngim tip ïa kata. Lada phi ong ba phim sngewthuh ïa kata, ngan wanrah ïa kawei kaba wat uba matlah ruh bad uba kyllut u U sngewthuh shai ïa kane ka nuksa kaba long rah ïa kata. Ïa kane ka nuksa. Kata ka long ki dkhot met kaba phi mih. Nga don ka kti, ngi don ka kjat, ngi don ki khmat, ngi don ki shkor, ngi baroh ki dkhot met kaba ngi don. Uba dkoh ruh u don, uba matlah ruh u don. Na kata ka daw ka long ba phin sngewthuh kham bha ïa kane ka nuksa. Kata ka long ba ha ka jingïatreilang u Apostol Paul u ïathuh ïa ngi, u la pynsyriem ïa ka jingdon jong ki dkhot ha ka balang. Thik kum ki dkhot met. Thik kum ki dkhot met. Ki ïatreilang. Ki don la la ka jong ka kam. Ki don la la ka jong ka jingthmu. Ka shkor ka long ban ïohsngew. Ki bniat ki long ban ktah, ka kjat ka long ban ïaid, ki kti ki long ban treikam, ki khmat ki long ban ïohi, ka shkor ka long ban ïohsngew, wat kumta ter ter. Ki dkhot met kaba ngi don. Kata ka dei ka nuksa kaba shai. Te ha ka jingïapyntyllun lang ïa ka kam. Ha ka jingïapyntyllun lang ïa ka kam, ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ïa ngi ba ngi dei ban don ka jingïatreilang thik kumba long kine ki dkhot met. Aïu kan jia, ong ka ktien ka jong U Blei, ba lada ka kjat kam treh shuh ban ïaid, ka khmat kam treh shuh ban ïohi, ki shkor kim treh ban ïohsngew, lada ki ïabishni noh iwei ïa iwei ïa kata ka kam kaba U Blei u la buh ïa ki ba kin trei. Ka kjat tharai ka lah ban ïohsngew. Ki kti tharai ki lah ban ktah. Ka shkor tharai ka lah ban kren. Ka bym lah long. Te na kata ka daw, ha kane ka jingïapyntyllun lang ïa ki kam hapdeng jong pastor bad jong ka balang, nga kwah ban ong ba ngi long shibun ki dkhot, hynrei tang kawei ka met. Ki ïatrei shibun ïa ki kam ki jam, hynrei ka jingthmu ka long thik tang kawei ka thong, ka dei na ka bynta jong ka met. Lada ki dkhot met kim treh ban trei, phi tharai kan ïap ka kti? Lada ka kjat kan ong, nangne shakhmat ngam treh shuh ban ïaid, phi tharai ka kjat kan ïap? Mano ba ïap? Ka met baroh kawei kan ïap. Lada ki bniat ki ïa mynjur lang ba nangne shakhmat ngin ym treh shuh ban ktah ïa ki jingbam kiba ka kti kan buh ka shyntur. Kim treh shuh ban tyllep jingbam, kim treh shuh ban ktah. Kaei kaban jia? Hap ki bniat? Em, ki bniat kin leh, tang ïap ka met. Te kumjuh ruh hangne nga ong ïa phi, ha ka balang, kaei kaba ngi don? Ngi don ki tymmen basan, ngi don ki khun samla kynthei ki shynrang, ngi don ki longkmie. Phi don la ka jong ka kam, trei la ka jong ka kam ka jong phi. U pastor ba la thung, ba la pynkyntang ïa u mynta ka sngi, u don la ka jong ka bynta kaba un trei. Trei lang. Haba trei lang, mano ba im? Im ka met. Im ka balang. Im ka met, im ka balang. Na kata ka daw, ha kaba ïadei bad ka jingtreilang, ngan wanrah lyngkot ïa kane ka jingmut, ka long kumne. Ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa, ka balang hi baroh kawei ba don hapoh Umroi, nga kwah ban ong ba sngewbha wat ïashun, wat ïabishni, wat long ba u jingthut ïa la u jong u para bangeit u jong phi. Ka jingïapyntyllun lang ïa ka kam ka jong U Blei kan wanrah ïa ka burom ka jong U Blei. Wat long ba u jingthut ïa la u jong u para bangeit. Ka kam kaba phi la don kum ki samla, trei ïaid shakhmat. Ka kam kaba la buh ïa phi kum ki longkmie ba phi don ka bynta kaba lah ban trei, trei ïaid shakhmat. U pastor ïa ba phi la jied, phin ailad ïa u ba un trei kumba u dei ban trei, ïaid shakhmat. Ka burom ka jong U Blei kan nang ïai tyngshaiñ, kan nang ïai tyngshaiñ ha kane ka balang. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban wanrah ïa phi, ba ha ka jingïapyntyllun lang ïa ka kam ka jong U Blei ha ka balang, hapdeng jong ka balang bad ka jong u pastor, nga kwah ban ong kane ka dei kawei na ki bynta ki jong ka balang. Kum ka jingsneng ka jingkyntu ha kane ka sngi, kata ka long kumne. Ka balang ka dei ban ithuh ïa u nongïalam. Ka balang ka dei ban ithuh ïa u nongïalam. Bunsien ngi la ïaid ïa kane ka jinghikai kaba naduh ki pateng kiba mynshuwa. Nga dang ïohsngew kat haduh kine ki sngi kiba mynta ruh ïa kane kawei ka jingkren jong ki bun balang, jong ki bangeit jong ka balang ka jong U Khrist. Kata ka long, ngi ïa long katjuh. Mano hi ban ong ban pynkhraw? Ngam kwah ban pynkylla khympung ïa kane ban ong ba kata ka dei kaba bakla. Em, hynrei ka rukom long ka jong ngi ha kine ki sngi ba ngi long katjuh haduh ba ki para bangeit kim ithuh shuh ïa la u jong u nongïalam. namar ba i long katjuh, namar ba i long kumjuh. Ha kawei ka liang, ngam ong ba kane kaba bakla. Ngi ïa long katjuh ha kawei ka liang, bad ngi ïa long pher ha kawei ka liang. Hynrei ba phin ong ba ki nongïalam ki dei ban long hi kumjuh kum ngi kum ki nongbud, kata ko para bangeit ki la bakla. Nga sngew ba ka Balang to ithuh ïa ki nongïalam ki jong phi kum ki nongïalam. To ithuh ïa u nongïalam kum u nongïalam. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong na kaba 10, bad ka dkhot na kaba 27. Ka dkhot na kaba 27, kaba 28 ka ong kumne. Kita ki langbrot jong nga ki sngap ïa ka ktien jong nga. Ma nga te nga ithuh ïa ki, bad ki ïa bud ïa nga. Ma nga te nga ai ha ki ïa ka jingim bymjukut, bad kin ym ïa jot shuh lano lano ruh. Lymne uei uei ruh un ym knieh kynthet ïa ki na ka kti jong nga. Kata ka dei ka sur ka jong u nongap langbrot. Ka dei ka sur ka jong u nongap langbrot. U ong kumno? Nga ithuh ïa ki langbrot ki jong nga. Ki ruh ki sngewthuh ïa ka sur ka jong nga. Ki ruh ki sngewthuh ïa ka sur ka jong nga. Mynta ka dei ka sngi Sunday, mynnin ka sngi Saitjaiñ, bad ha ka sngi Thohdieng don iwei i paralok iba wan jngoh ïa nga ha ïing, i shu tip ba nga da khlaiñ bha, te i wan jngoh ïa nga ha ïing. Ynda i la wan da ka kali, ynda i la wan da ka kali, i la rung ha ïing jong nga, bad i la shongkai ma nga. Bad ha kata ka jingpyrda kaba ngi buh hapoh kamra shongkai, nga ïohi kum ki kjat ksem. Te nga la jngoh bha kham sha khrum khyndiat. Ong kumno te ki kjat ksem, namar balei ngim don ksem ha ïing. Te nga la peit, dei shisha ki kjat ksem. Te nga la kyndit ïa kata ka jingpyrda, nga ïohi ba dei u ksem ba heh bha. Mar shu ïohi ïa uta u ksem ba heh bha. Ong, kane ka ksem ka wan rung na ïing, ong kumta mo. Ha kata ka por ong uta u paralok, ong kumne. Are pastor, nga ruh ngam ïohi ba une u ksem u wan bud ïa nga. Une u ksem u wan bud ïa nga. Ong u ksem jong phi, ong phi u ksem jong nga. Imat u ïohi ïa ka kali kaba nga shong, u beh nadien. Ong, te uta u ksem u beh nadien bad u rung sha ha ïing jong ngi. Bad ha kata ka por, kaba nga la ong ïa uta u ksem, ong, khie leit shong sha lait. Mo, nga ong, nga kren kumta. Uta u ksem um treh. Sa shiphang long te paralok jong nga. Pum pum. Ïa, me leit sha lait. Brang la leit u ksem. Hi, kaei ka jingmutdur jong nga hangne ka long, u ksem uba dait briew, u lah ban ong, u dang sngewthuh ïa ka sur ka jong u khynnah ka jong u. Ka langbrot kam dait briew, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki langbrot ki sngewthuh ïa ka sur ka jong nga. Bad nga ngeit skhem ba ki para bangeit kiba na kane ka Balang U Khrist Shakri kin sngewthuh ïa ka sur ka jong u pastor ka jong phi. Phin ithuh ïa u ba u dei u nongïalam ka jong phi. Phin ithuh haba u ïaid u ïeng. Phin ithuh haba u kren. Phin sngewthuh ïa ka sur ka jong u. Ktien ka jong U Blei ka ong ba ki langbrot ki jong nga ki sngewthuh ïa ka sur ka jong nga. Ki langbrot ki tip ba u nongap un ïalam sha ka jaka phlang. Ki langbrot ki ju khmih lynti. Ki langbrot ki tip ba u nongsharai u jong ki un ïalam sha ki jaka phlang. Kaei kaba ngi donkam ka long, kum ki langbrot ki donkam ban kohnguh, ki donkam ban bud lang ïa kaei kaba la kdew, ïa kaei kaba la pyni ïa ki. Bun ki langbrot, ki don ki langbrot, mo? Ki don ki langbrot kiba ïaid tam shakhmat, ki don ki langbrot kiba sahdien, ki don ki langbrot kiba duna jingbam, ki don ki langbrot kiba la pahuh ka jingbam. Nga mut ban ong kumne ka long ba u nongsharai jong ka balang, u nongsharai, u nongap bam ïa kine ki langbrot, u tip kham bha ban ïalam ha ki jaka phlang na ka bynta jong ki langbrot. Hynrei ki langbrot ki donkam ban kohnguh bad ban bud ïa ka jingïalam ka jong u. Ithuh ïa u nongïalam u jong phi. Ka balang ka dei ban ithuh ïa u nongïalam u jong phi. Ngi lah ban ong ba baroh ngi long kajuh. Te mano pat ba ïalam? Bunsien ngi la sngew hok palat, ngi la sngew khlaiñ palat, ngi sngew kynja mynsiem palat, ngi ong kumno? U Blei kein uba ïalam ïa ngi te. Baroh khoit ngi long kajuh, dei U Blei uba ïalam jong ïa ka balang. Mano hi ban ong ba ym dei kata? Ka Baibl ka ïathuh shai ba ka balang ka dei ka bynta ka jong U Khrist. U Khrist u dei u khlieh jong ka balang. Hynrei haba ngi pule ïa ka Baibl, ka Baibl ba da U Jisu Khrist ruh u la thung. U la thung ba kin bteng ïa ka kam, ba kin long ki nongïalam. U Jisu Khrist u la jied khnang ïa ki 12 ngut ba kin long ki nongïalam. Ym dei ki nongbud, nyngkong pynlong ki nongbud, hadien pynlong ïa ki ki nongïalam. Ka balang baroh kawei ka donkam ban ithuh ïa ki nongïalam ki jong phi. Kohnguh ïa u, burom ïa u. Wat pynlong ïa u pastor jong phi kum u remote control uba phin ñion ïa u katba phi mon. Wat leh khyllem akor ha khmat jong u nongïalam jong phi. Balei nga ong ïa phi ba wat leh khyllem akor ha khmat jong ki nongïalam ki jong phi? Da don ka akor, da don ka burom, ko ki para bangeit ba ïeit ki jong nga, ka ktien kaba phi kren, ka kam kaba phi leh, dei ban don akor ha khmat jong u pastor u jong phi. U dei hok ban ïoh ïa ka burom. Lehse phi la ong, pastor ba skhem ba la kwah burom ba la kren shaphang jong kata ka burom. U dei hok ban ïoh ïa ka burom. Katba ngi dang shong ngi shah hapoh dukan bad ki tymmen basan. Mo, ngi shah dukan bad ha kata ka por la wan uwei u pastor bad sa ong, "Are phi da lang hangne mo, pastor?" Ba wan ïa shah hapoh dukan. "Oh, phi ruh mo tymmen basan?" Dei tymmen basan jong ki, ki la ïakren ma. Bad da la dep nangta ïa ong kumno, la jrhoh kumba jrhoh ma nga. Mo. Ha kata ka por ki ruh ki don jrhoh, ki la jrhoh. Bad uta u pastor u ong kumne, "To tymmen basan, ai sikret lang na phi, nga la lut. Nga la lut ïa ka khmat jong nga." Te nangta i kren ïa nga, i ong kumne. Ong te pastor, tip te phi pastor bym long, tang ba la mlien da la jynjar phi ban ïehnoh. Ïa, ong ïa nga kumta. Nga la shu peit, nga la shu peit, nga khlem jubab, ong, kata sha ma phi, nga shu ong tang kata. Te ki ïa dih sikret lang hangta bad tymmen basan bad pastor jong ki. Te kaei kaba nga kwah ban ong ne ka por ka long ba, ko ki bangeit ka balang ka jong U Khrist, burom ïa u pastor ka jong phi. Wat nym pan sikret, wat nym pan biri na u, wat nym dih ruh ha khmat ka jong u. Lehse ka lah ban kham khor haba nga kren ïa kane, hynrei namar ka dei ka jingsneng ïa ka balang ba dei nongsharai, nga hap ban kren. I'm sorry. Te tip ïa ka akor burom. Phi ithuh u dei u nongïalam jong phi, burom ïa u da kata ka riti kaba u dei ban burom ïa u. Ym dei ban long kum ha kata ka por kaba nga ithuh ïa phi. Ka dei ka jingjia kaba shisha. Ka dei ka jingjia kaba dang mynshem snem. Ïa nga pastor, nga tip te phi bym long, tang ba te ba la shah phi la mlien. Ong ïa nga kumta. Ong kata ka jong phi. Para bangeit ba ïeit, sa kawei ka bynta kaba khadduh kaba nga kwah ban wanrah hangne, ka jinglah ban pyntylli lang ïa ki kam ki jam hapoh jong ka balang, ha bynta jong ka pastor bad ha bynta jong ka balang hi baroh kawei, ka dei kaba ka balang ka don ïa u nongtrei uba aiti lut, u nongsharai uba aiti na ka bynta jong ki langbrot. Nongsharai uba aiti na ka bynta jong ki langbrot. Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 10 bad ka dkhot na kaba 11 ka ong kumne. Nga nga long u nongap langbrot uba bha. Uta u nongap langbrot uba bha u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki langbrot. Hynrei uba bylla bad u bym long u nongap langbrot, ïa uba kita ki langbrot kim dei, u khmih ïa u suri ba u wad, te u ïehnoh ïa kita ki langbrot bad u phet ïap noh. Te uta u suri u kem ñiad ïa ki bad u pynsakma ïa ki. Uta uba bylla u phet ïap. Te naba u long uba bylla bad um suidñiew shaphang kita ki langbrot. Nga nga long uta u nongap langbrot uba bha. Te nga ithuh ïa la ki jong bad la ithuh ïa nga da la ki jong. Kumba u Kpa u ithuh ïa nga bad nga ithuh ïa uta u Kpa, nga aiti noh ruh ïa la ka jingim na ka bynta kita ki langbrot. Ka balang kaba don ïa u nongsharai uba aiti ïa la ka jingim na ka bynta jong ki bangeit, kata ka dei kawei na ka jingpyntyllun kaba khlaiñ bor tam hapoh jong ka balang. U sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka mynsiem. Na kata ka daw u ïada na ki suri, wat ban ïap ban duh ïa la ka jong ka jingim, hynrei u buh ïa ka jingim na ka bynta jong ki langbrot. U Jisu Khrist u ong ba nga ïeit ïa ki langbrot. La haba nga ri ïa ki langbrot, nga ïalam ïa ki langbrot. Lada u suri u wan ban pynjot ïa ki, ngan ïakhun bad ngan ïaleh bad ki. Hynrei lada dei ki nongbylla, wan u suri, namar ba kim dei trai jong ki ïa ki langbrot. Kumta kin ïeh noh bad u suri u lah ban bam jem. Te nga kwah ban ong ha kane ka por, u Pastor Samuel Sulong, uba la pynkyntang mynta ka sngi, un long ha ka rukom ka jong u Jisu Khrist. Un pyrthuh bud ïa u Jisu Khrist. Kata ka long ba un aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong ki langbrot. U ithuh ïa la ki jong, bad ka balang ka ithuh ïa la u jong. Wat shim kabu. Wat shim kabu haba don bun ki langbrot. Hynrei haba don ka jingkohnguh, kan biang beit. Haba don shibun ki langbrot, haba don ryngkat bad ka jingkohnguh ha ka jingïalam ka jong u nongap langbrot, kiei kiei baroh khoit kin ïaid beit. Wat shim kabu da kaba phin leh khnang ïa kiei kiei kiba sniew, bad phin khmih lynti pat ba u nongïalam u jong phi un wanrah ïa phi, un wanrah ïa phi. Kan marwei kata kawei. Ki don ki briew kiba shim kabu ha kine ki sngi. Namar ba u dei u nongshynrai, namar ba u dei u nongduwai, u nongïarap, u nongpyntip lynti, u nongpeit ïa ka khim, u nongpeit ïa ka pang ka shipa, ki leh khnang ïa kiei kiei kiba sniew. Bad ynda la jia kiei kiei kiba sniew, bad ha kata ka por kin sa pyndonkam pat ïa u pastor u jong ki. Kaba mut ba ki shim kabu, ki la khmih lynti ba ynda la jia kiei kiei kiba sniew, uta u pastor jong ki un wan wanrah ïa ki. Hynrei ko ki ba ngeit, sngap bha ïa kawei. Wat leh khnang kumta, ïoh ba ka don ka por kaba u pastor jong phi um lah ban ïarap, phin sa ïap ei. Ïoh ba ka don ka khat kaba u pastor jong phi un ym lah ban ïarap, phin shu ïap ei. Wat leh khnang, wat sait lah khnang. Pyrshang ban kohnguh ha ka jingïalam ka jong u pastor. Ka balang kaba pynmih ïa ki nongïalam. Na kawei ka por sha kawei ka por pynmih ïa ki nongïalam. U Jisu u hikai ban pynmih ïa ki nongïalam. Ban pynmih ïa ki nongïalam. Balei kane ka long ka dei kawei na ki bynta kaba donkam ha ka jingpyntyllun lang ïa ki kam hapoh jong ka balang? Namar ba ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi sha ki Ephesos ka lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 12. Hangne la ïathuh ba ka jingpynkhreh ïa ki briew na ka bynta ka kam ka jong U Blei, ban ïa sha ka jingjanai, ban pynjanai ïa ki briew ki jong U Blei. Na kata ka daw, don kiba la thung ïa ki ban long ki apostol, don ba la thung ïa ki ban long ki evangelist, don ba la thung ïa ki ban long ki pastor, la thung ïa ki ki nonghikai bad ïa kiwei kiwei. Balei ki pynmih ïa kita baroh? Pynmih ïa kita baroh, ka ktien ka jong U Blei ka ong ban pynkhreh, ban pynjanai, ban pynbha shuh shuh ïa ka jingtreikam hapoh jong ka balang hi baroh kawei. Ki hep ki barit, nga ïohi skhem ba ki don ki Sunday school ha kane ka shnong, ha kane ka balang. Ki khun samla, ngi la ïohi ba mynne shibun ba ki la ïa rwai, ba shim bynta ka jingrwai. Nga ïohi skhem ba phin mih bad phin long ki nongïalam. Ki long ki mih kiba don ka jingkitkhlieh, kiba dei pyntyllun lang ïa ka kam jong ka balang. Phi ruh phin long ki nongshim bynta bad ki nongpyntyllun ïa ka kam. Bad kane baroh ka jingthmu hi ka dei tang kawei, kata ka long ban pynkhreh na ka bynta ka kam ka jong U Blei. I Pastor Samuel Surong. Mynta ka sngi, kaei kaba nga kwah ban wanrah ïa kane ka kyntien kaba dukut kata ka long ba kumba U Blei u la jied, kumba U Blei u la pynkhreh ïa phi ban long kum uta u nongrah ktien syiem na ka bynta ka jong U Khrist. Nangta ka ministry kaba phi phi donkam ban trei ka dei shaphang ka jong ki briew, ban ïeit, ban sumar, ban ïasamlem ïa ka jingkmen bad ïa ka jingsngewsih bad ki briew kiba phi shakri hapoh jong kane ka balang. Bad kumjuh ruh ka bynta kaba khadduh kaba nga kwah ban ong na ka jong ki pastor, ban buh Jisu ha ka shkor bad ha ka shyntur ka jong ki briew kiba phi shakri na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ban buh Jisu ha ki shkor bad ha ka shyntur jong kita ki briew kiba phi shakri ha kane ka jaka. Na bynta jong ka balang, ka balang, kohnguh ïa ki nongïalam ki jong phi, kohnguh ïa ki nongïalam ki jong phi, burom ïa ki, support ïa ki ha ki jingduwai ki jong phi, bad support ïa ki ruh ha ka liang jong ka jingdon jingem, ha ka pisa tyngka ruh sngewbha ban support ïa ki. Wat shah ba u pastor u jong phi uba la pynkyntang mynta ka sngi un leit bylla ha kper ïing jong ki briew. Nga da hukum skhem ïa kane ka bynta ba ko ka balang ka jong Khrist, wat shah ba u pastor u jong phi un leit bylla sngi ha kper ïing jong ki briew. Wat kheiñ poh ïa u namar ba phi la siew ïa u. Don ki balang kiba kheiñ poh, to u la siew, ngin control ma ngi katba ngi mon. Phin control ma phi katba phi mon. Phim ailad ba U Blei un control ïa u katba u mon. Ngi dang kwah sa ban control sa ma nga. Tang na ka daw ba nga la siew pisa man ka taïew kaba ar, lane tang na ka bynta jong kano kano kaba nga la siew ïa ka pisa, ngin pyrshang ban control ïa u. No, ym dei kumta. Ailad ba U Blei un control ïa u, un trei laitluid ïa ka kam ka jong U Blei. Ka balang ka jong Khrist hangne hapoh Umroi, sngap ha ïa kawei. Haba phi support da ka pisa ïa u dei u shakri u jong U Trai, wat nym peit ïa ka khmat ka jong u, peit ïa ka kam ka jong U Blei. Phi tang shu don ha ka mynsiem jong phi ba ngan ai pisa ïa u Samuel Sulong, ïa u Pastor Samuel Sulong. Tang kata dei phin sa ïohi ba u dih sha hangkan, pisa ba ai ma ngi. Ka buit Soitan kaba ngi don. U phong jaiñ thymmai, ka pisa kaba ai ma ngi. Ka dohnud Soitan kiba kum kita. Hynrei ong ïa phi, ha man ka por kaba phi support ïa u, shim da kane ka jingmut ba nga noh mynta ka sngi ban ai ka dei sha ka lyngkha ka jong U Trai. Ïa u Pastor Samuel kata ka shong ha U Blei, tang ba ngin noh sha ka kam ka jong U Trai. Kitei ki mynsiem kiba kordor kiba donkam ïa ka ktien ka jong U Blei kan poi lyngba ka jingnoh ka pisa ka jong ngi ba ngin kyrshan financially support ïa u pastor ka jong phi. Wat shah ba u pastor ka jong phi ruh shah kheiñ beiñ ha ka shnong ha ka thaw, kat lane kat shaba u ïaid u ïeng hapdeng ka jingduk ka jingkyrduh. Bad sa kawei, wat support ïa u bai kali. Kynmaw ïa kata kawei. Ngam ïohi phi ha ka Baibl ba support bai kali. Nga ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ba uta ba ïalap da ka gospel un im da ka gospel. Ka mut un im. Ym shym la don hapoh ka ktien jong U Blei ba ong ba uta uba ïalap da ka ktien ka jong U Blei un ïoh bai kali na ka kam ka jong U Blei. No. Ym don ha ka Baibl. Kaei kaba ngi ïohi ka long ba uta uba ïalap da ka ktien ka jong U Blei un ïoh im ruh da ka ktien ka jong U Blei. Ka mut kumno? Ka ktien jong U Blei ka ong haduh mynta ïoh im. Te haba support, nga kwah ban ong, wat support tang ka bai kali, support ba un im. Haba u im, u shait, u khlaiñ, u ïaid, u ïeng, ka kam ka jong U Blei ka im, ka gospel ka jong U Trai ka roi, ka mih nangne na poh Balang Khrist Umroi sha kiwei ruh ki jaka. Lehse nga, balei nga hap ban kren ïa kata ka bynta, namar ba nga tip phi, kynja doh ne kynja mynsiem, baroh ki donkam ïa ka pisa, bad ym lah ban ïeng khlem ka pisa. Nai kren kop, nai kren sarong. Ktien ka jong U Blei ka hikai kita ba dei ban ai. Kawei na ka shiphew, phi mut mano ban bam? Ha ka Testament ba dei ban ïathuh ba kito kiba leh ïa ka kam ka jong U Blei hapoh jong ka temple. Ktien ka jong U Blei ka hikai ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Te nai support bai kali, support ba un im u shakri jong U Trai. Ym dei ban kyrshan dep rukom. Tang ban ïoh support ka mut ba te sngewbha ai ïa ka shakri jong U Trai 1000. Mo, sngewbha, ani, la tip sngewbha nga ruh nga la don bynta lem ban control ïa u ha ka rukom kaba dei. No, para bangeit jong nga. Nga kwah ban ong ba ai kaei kaba phi support ïa u. Support da ka dohnud baroh. Support haba phi ai, wat peit ïa ka dur khmat jong u, peit ïa ka dur khmat ka jong U Blei. Ïohi ïa ka lyngkha ka jong U Trai. Ba kaei kaei kaba phi support, kaba phi sei nap la, kata keiñ kan roi kyrhai. Bad ka ktien jong U Blei ka ong ba ïa kata ka dohnud kaba ai da ka jingkmen, U Blei un kyrkhu. Ka balang ka ïoh mynta ka sngi ïa u Pastor Samuel Sulong. Nga sngew ban ong ba kane ka jingkmen kaba khraw. Phi ïoh ban pyndep ïa ka mission ka jong U Blei. Kumta ruh nga sngew ban ong ba donkam ïa ka balang ba phin ai ka jingïatreilang. Phin ai ka jingïatreilang kum kita ki maw kiba im, kiba ïasnoh uwei halor jong uwei pat. To ai ba ki para bangeit ka balang Congress Umroi ryngkat bad pastor kin ïa join iwei ïa iwei pat na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Phin ithuh ïa u nongïalam. La jied mynta sngi, la ïarah kti mynne, ngin ïa mynjur. To ngin ym rah kti mynne ban pynhap ïa u shapoh. Hynrei ban support ïa u, ban kyrshan ïa u, ba un leh ïa ka kam ka jong U Blei. Ithuh ïa u nongïalam ka jong phi, kohnguh, bud bad leh ïa kaei kaba u bthah. Bad nangta, ka balang kaba don ïa une u nongtrei uba la aiti met bad mynsiem ha ka rukom ka jong Jisu Khrist ban aiti na ka bynta jong ki langbrot. Bad kumjuh ka balang kaba pynmih ïa ki nongtrei, kaba pynmih ïa ki nongïalam. Naduh ki ïing ki barit, ki khun samla, ki longkmie longkpa baroh. Bad ban pynkhreh ïa kita ki nongïalam baroh na ka bynta ka gospel ka jong U Trai. Ka balang ka jong U Khrist ka don katne ka khubor na ka bynta jong kane ka sngi. Te ai ba ka balang ka jong U Khrist un roi, kan roi shakhmat bad shaphrang. Ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan ïai theh hapoh jong phi baroh. Bad kumjuh ruh i Pastor Songmen, ki nongïoh ïa ka met kaba shet kaba khlaiñ. I kurim ka jong phi nongïoh ïa ka met kaba shet kaba khlaiñ. Ki don ka jingïeit, ki don ka jingsuk jingmut, ki don ka jingsupport hapdeng shi kurim bad ka ïing ka sem ryngkat bad ka balang. Bad kumjuh ruh ngan ong ïa phi ba ha ka jingïapyntyllun lang ïa ki kam ki jong U Trai, ha kata ka por ka long ba ka balang ka long ka atia kaba khlaiñ bor ka jong U Blei. To U Blei un ïoh ban kyrkhu noh lyngba kine ki ktien na ka bynta ka burom jong u. Amen.